Saphriang ki dur hapoh social media, ngi ïohi ba ha ka Facebook page jong ka VPP Meghalaya, ngi ïohi ka jingshon dur lang jong u Bah Amazing bad u Bah Ardent bad kiwei nongkitkam jong ka VPP. Ngi ïohi ba ha kane ka dur ki ïashon lang bad ki nongkitkam jong ka VPP. Lehse u Bah Amazing Kurbah u lah ban rung sha ka party VPP hapoh ka jingïalam jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kumba shu kdew hangne, u Bah Amazing u dei uwei na ki nongkyrshan jong ka UDP uba shitrhem ha kane ka election kaba dang shu dep ha Sohiong constituency. U long uwei na ki samla rangbah ba tbit ban kren ban ïalap election hapoh Sohiong, uba lah ban pynphai nia ïa ki nongïalam jong ki NPP kiba kren ïalap election. Bad u long uwei na kiba lah ban khring ïa ki paidbah sha ka rynsan ïalap election. Bad u long uba lah ban kren biria, ba don ka sap ban kren, bad uba don ka sap ban shad. Ka jinglah jong une u samla rangbah ban kren ka pynlong ïa ki briew kan khring ïa ki vote na kiwei pat ki party, bad ka pynlong ïa ka party UDP ba kan jop don burom napoh Sohiong constituency. Lada u Bah Amazing Kurbah un rung sha ka party VPP, kan long ka jingkyrkhu shi bynta, namar un khring ïa ki paidbah lyngba ka sap kren ka jong u. Te ban pynthikna ïa kata ka khubor, ngin sa ïohi shen ha kine ki sngi kiban sa wan, la u Bah Amazing un rung ne un long kum uta u nongkyrshan jong u Prah.